Khubor ka Batesi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong Karib hoi dorbar hapo kecinggelam jong presiden uba RB Shadap haga arpo terik ubnai nailar arazar arpuwei kalalaj ban pensngau hakmat menteri rangba ke jilla Konrad Kongkel Sangma naga bentaban kenteu kerdanno ya ke patar khama administrative unit sha ke civil subdivision haga jo kapor karib hoi dorbar kala pensngau ru hakmat menteri rangba baka por kala I baka sorkar kan kenteu kerdanno ya ka umsning CNRD block sha ka civil subdivision ban kenteu CNRD block no ya ka mauhati bat kumjuru ya ka umden kawai pat ka jingpun sngow jong ka ribhoi dorbar hakmat menteri rangba kalong ha ka bayade bat ka jingnya penbait ya upod usam ha pedeng ka jilla Meghalaya bat ka jilla Assam kabala sedang ban ya shat shakman Kaji kenduk pada usiam ngibu Southly ki point kijongi kabanangkong kadai nak benta ka patar khama administrative unit one of grade ikai chaga civil subdivision hakbayade berkane ka kam chief minister ula ong yangi ula yathu yangi ba kane kadon kam ban habyai lang bagi proses ki babun ki bahable tendre wong ngaladon lupa hak jenggot baya kane ka administrative unit kidon hak jemut ke jongki ban kentiu ya ka tang ba kadang simpor hak ba kin hawyai rengkat bat kini ki jimbrungai ni ki rules ki jong government but mauru uloong yang ni ba piwadu jong kerman ngiladon lupa ka bukum kata agar ku berkat ya kane ka fatar kema but upgrade ka sya ka civil subdivision hak jinge dei bede bat ki atli ki subdivision ke bangidawa kata kadai ka umsning bat kane ka Eastern Ribhoi ya kane wong kadang-kadang kesin menungkong ka ba ngadang suyo ya kane ka jitip bat ngangit ba nyenang study ya kane ru bala dadang don su kiwi ki detail ki bayade bat kini ki jingdawa ki jongfi so pha ban pha adi hak jinge dei bede bat artli ki CNRD block ka bangidawa kawai kadai ha mawati kawai kadai ha umdan badia kan neru chief minister ula kular uang bangi lele nagliang government ngida kwa banyajan bat upaj ba bat detang lang ba kini ki sinar di blok ki bangila ban yo ban ayang jingerap syaki pajba ki jong hepok state kaman ka ba ngi khamslam man yakran man ne galong chapang ka border kane ka border ula itu ingi ba ka government kala thung ya kane ka regional committee apo ka jing long chairman jong Pak Preston Tensong kemudian deputy chief minister tinggi nagal yang jong di baru ngila kerpa dia chief minister tapi subahan include lang yang ngiru hak ni komiti namar ngidon ki benta ki ba kum karib hoi ngidon ki jaka kum casabuda kene ka blok 2 bat kini ki thain khanapara bat kini ki domoria terter te nagaliang minister uang ba kene ka komiti kadang tang sangut ki member kene ki permanent member balatung da government but ya pi on sakot hak por balong kene ka komiti tengange skam ba kini ki jing ular jong minister hak jing ede ba berkakam border kade ka kam ka bakhya kade ka kam ka bangem mangi kum gari bodor ban glasim khya la kham slam ya kene but nagaliang jong iru ngilatung ya gowai ka sob komiti jong ka border komiti hapo ka jingelam jong iba Jesse Marnga kum chairman bat iba bat hok normally kum secretary berkadon prangut ki khot jongka bat ngila kentu ya kene komiti bakan syong kloino lada kade ban hablai wat yang jing tip ki batikna ya ki documents ki bede bat kene ka kamru kene ka komiti kan wanra syakari podorbar bat hadin mengilayo ya kene report na kene ka border committee ka bangila thung na ki podorbar nginsa ya keren hapo jong kere dorbar bat hading kata ngin salai ban ya keren hakamat jong kene ke regional committee ka bak sarkar belatung kita kene kimat ki bangila ya keren bat usiam bat ngida ban pa banyo songo ko krau ya chief minister baula aipor yangi bat ke jingsyong kala kham slam bat ula batai yangi sibun ke kiai ula panjimuru nangi bat ngida suhun ya kene ke jing kendu ka hak ke sini ban ong lano ngin yo lano kin le ya kata tingim pada ai ke jing syai ong bakane kalong under process ngidang ya page ngidang ya kmi maka don ka komiti kepala yalam do chief secretary berkata ka komiti kan sa bisyar kini hak jing
ban bu ya kapur lanor te empat yo kana komiti regional committee kajing kwa jungi mene hau chief minister ban ong bang tot bu to kentup lem yang ngiru kadau kalong ba kane ka komiti ka ban wan sya ki district ki jongi haba ke wan chete bat mengi kum ki kum ki khot jong gari boy darbar hakane gari boy darbar ki don kisim hima kisim raj ki longdo ki longdo jong ilaka ki longdo jong ki raj tikini ki briu ki bapek ki bakmi ya ki jaka ki putra kamtam lele haki kapur tede na kata ngi don kilat kelenti banyo ya ki record ki ba biang bha langba kisim hima langba kisim raj langba ki longdo de kada ngi iya halor ta kana rem ngi ong balada ka sarkar ka sim khia lara ka khod yang ngila pamanra ya ki dulir lane ya ki documents ki bede ban pensisya bagini ki cakap badon haki kapur kide ki jongi apa Meghalaya. Sesuatu ngi kepat ya sarkar, bahawa sarkar kan ya sistem bana kata ban pegi ono ya kan ka civil service jong kota kema nomor bana kalian jongi gobsten ri bhotor bar wat ya kacakaru inate ban IA ya kan ka sarkar naga bata bantai ya ka penting jong ka civil service hantai kota kema ketang katahi na kalian jong aku presiden ta ngi kepat sesuatu ban sarkar kan le ya ka berencam bahkan mengayak sifat naga bata ban upgrade ya civil service